kubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka YouTube channel Jong Myntri Rangbahduh ke Pakistan Ushebas Sharif kala Khang ha ke India ha ke si thok ding halor ka jing yai penbun jing ha pedeng kita ki artli kiri kata ka Pakistan bat ka India hadien ka jing ja pentrim ha pahalgam Jammu and Kashmir ka Sorkar kala Khang ru ye ki khandru tli ki YouTube channel na Pakistan menta ka tayo halor ka jing kendo baki penpriang khubor lamler ban penpher jing mod bat ban penpher niam halor ka India. Bat kalapan pauru ya ka jing persyak ka bajur halor ka jing thok kubor jong ka BBC halor ka jing ja ha pahalgam kania ka jing penbet kalong hadien baka jing ai jing mut no Myntri ka tanat kampo yeng halor ka jing syak pentrim ha ka arpu artrik wiayong ha ki benta ba shalor jong ka jaka Kashmir ha pahalgam kabala pelong ya ka jing yap jong ki arpun riungut ki babun naki ki dei ki nong jong okai perthei ka tanat rei kambari kan pet ngoru ya ki jing thok kubor jong ka BBC kabala kentiu kerteng ya ki le no kum ki nong ye le persyak kat kum ka jing ong ki he Sorkar.